Kajinglet penyesok biang ki arngut ki MDC Shimet ka Kongres Mary Kharpuri MDC ke Noshkan baduba James Liang MDC ke Mauhati Shaka People's Democratic Forum kabadan hapo kajinglam ka Seng Congress kabla Yolat Sendon ban thawi ka Executive Committee hapo ki HADC hinnin kasngi ka khasan tri ujamang kalapin kelumar jengmut biang sa sisi ni ki padba habaki puli yaki kot kubor khamtam hak baidei bikiti ki arngut ki MDC Shimet kibla syukla torong klik yakara jongki khamtam hak bagila daban kular hak jinglet penyesok ka jongki barka kenuhun All Regional Party Alliance hak shipho terik bana leber mentakasnem barka digasin ka bakhaddu ban penduk no ya ka drama hapo ka ki HADC barru ban sedang no raki kam ban chakri ka jak ban rio ka CCTV ka kwa ban chupen sngo shapi ka petba halor ka ka bakini ke MDC ke le kran hak tegamen bat kumno bo unong alam ka arpa ubamenta uba met balingdo ula pediang ye kini ke arngot dengan susu ba ka bangi le kran mentasi wat nado men sajan kila ya propose le kran re ngam simpalap dia na kwa ban yu shisha hangno bat katno kita ki parlok MDC ki badan bat rengkat wat ki ban yawan rengkat ban join rengkat bat ngiru nakaliang jong ba James bat Congress ki bawan ban yetai ban ka bangi ba ka jing scam joki hakanong rim haden bangi la yetir haden bangi la yatai ba ye ki jing ki bangi kendo haki po ki balai ngidon lagi jong ki party hantai ngidon lagi jong ki binding ki bangidon nakali jongi ndrei menta kan ngasni ngasoban ong ba hakabede ba ka party ngiburom ki party ki bangidon mangi ndrei ka menta kasni ka bangi kalong ba ngayu ba kadon ka recognition nakali jongi kum ki MDC para MDC nukong swa kum ki individual kum ki brio as a person kata kalong ka banungkong ka badon hakmat ka bangaburom iba James ngaburom kum ubrio kum MDC ba James burom iba huniang kum ubrio umdei kum HSPDP kum ubrio kani kalong ka way ka badon kam ha ka bangi di bersuntu namar tenteng kawan rabun ki jingi kulma namar ngidon lakaway ke jumut ke bangi ngi pai lakajong berhenti teman tak kasih ke jingi lang jungi ni ngaso kalong very convincing bah bat kalong ke ba so scam bah nakani jonga ka bangam so bandon jing artatin iru ya hakabede bat ki saus nem ki banangwan ki bangin pendap ya ka duty ki jongi ke bakila ben set ya ka duty ki jongi kum ki MDC jonga district council haba phaipat baga jingkran jongini ki arngot hakamet jonga supporter gleber kabari ka met ka bakila penyesok biang sakarpa hakayeng sa ajung ba met ba kabadan halaim khra naklenga channel ka kwa aruban pensngo shapi baka Kongres kalakren bat kumjuru uba James ka penong yang abanon phai biang ka de ba hadin ka ba nakaliang ka jongki members jong ka arpa kila don ka jiga kendu lang but bangayoy ka feedback na ki parlok ki jonga mo kumong no tingas ngo ba kala don ka jingrai ha pedeng jongki members barok but bakila realize ro ni kita ki bale se ki ba ha ki por ki balale kumong no ki don ki jing bakla hang ni hang tai te kum ki brio tingis ko thu ba dei hi ban yama but ngasngu thu hiru ba ki members jong ka arparu ki don kata ka jing thrang ka ba kidang yai tre ya ki ba la de kular nadu ka por ka ba form ya ka arpa ti kadi ka penlong yang ka ba le se ka bangan sulong secure biang sa sisen pan ka bangai ba ka ta ka jing teli kala wan phai biang ha ka arpa ti namar bangaru ngadon kata ka jing wan ka jing sngo hanga mo komong no hakini ki khindiak tayo pangasngo haladi hi bangasngo baka arpa kadang de banyai bateng bat kadang de ka banai ka jing shakri upai ba ti hade halor kini ki bro khaj ngasngo ba mo kum ka briu hi iki feelings kila jong ki bangadon ru lese ngamde banong ban lese banchu nong banum shimkhi ai kita ki feelings mo kum ki bring idon leki jong ki feelings ki na feelings ki bawan hangi ki conscience tenga so ba kani ki bro khaj lese ka jing rai ka jong abiang sa sisen kalong ka ba lese ngindang na ban tre kham ha shu bat ha ka jingalam ka jong i barit lese chairman ba kindang kila jing ru i ba met ba menta tenga ngai ba kani ka kanti ba ka arpa kan yai ne hadu ka pakut kung bakalam hinadu mensuahi nadu bangajob ya ke election ru apa ini kong ru sakani ka regional party ngali banya nduk lang ka jinga don lang baro kini atau por ngi pad itu iwi
Te lembaga jingli lang barit ni. Mabret di puesto. Kemudian na tu le sih kacing long rio. Idoni jing baklak ni kasut kami no kacing mi no ngana ka arpa. Tengah di kai ka ba kami amde bong ba an sakri kata kasuki. Kami ban sakri ka berio. Ngamong ba ngakwa ka sta kasuki. Ani kwa ta ka bor. Ringa pe je kai ka pengila menta bengin sakri ka berio. Kadi kata ka ba Ahmad ni ka jonga. Te kajingi ka jonga menta na PDF ru umdei bong ba ngai ba ngai isi inu la ne ba don daw no no ringam sim don daw no ring akwa bang baro si katang ni play po konsol jungi labun se la long beki ong da drama dengan pa askin kan long ba am kata ken menta kamram ka jungi pre kala di sakakam ken ban pen ino kam di suka ketien ma baro fiong ma fiong kamis yu se kata jai brio ya kan tien jai brio ndre menta kala di kamram ka jungi pre pen ikan karpa la ni kala banwan ka change mo ba ya ka wat ya karteng ba piong ba karpa di tang ya ki regional amar ngi mata arut ki independent ngila include lang ne Pi demand man change ka. ngi hapan ai change mar ba ngila don sa arut ki independent idon kam ya kata Kajingkli menta kalong hadu kadno ka PDF ru kanne khamtam ha ka bakala pidang gini ki arngot sa sisien wat hadin ba ka PDF kala deb ban kentho bat ong ba ka jingphet sipang na ka we ka kanhun ja ka we pan ka kanhun ka pani ba kini ki arngot ki MDC Kim don jingkir kli raja ban rio ha ka bagi pat ba kila je deki namar ki penlong kam kaino daladi bat ya ka kerdan nong mi khamat